U Saul wat hadien ba u la ïoh ïa kane ka jingpynsleh, hynrei haba don kane ka mynsiem pihuiñ ha u, u mynsiem jong U Trai u la kynriah noh na u. Don shibun bah ki para mynsiem kiba kordor, kiba la ïoh mad ïa ka jingpynsleh, kiba la ïoh mad ïa ka jingpynkup bor jong Mynsiem jong Blei ha ki rukom kiba phylla tam ha ka jingim jong ki. Ynda haba ma ki ki la leh sting, ki la leh tlot, ki la leh swai, ka jingbishni bad ka jingpihuiñ ka rung ha ki. Bun ki longkmie ha ka jingïakynduh bad nga ki ong, Pastor, ngam shym la khmih lynti ba ka jingim jong nga kan long kumne. Nga shu dap da ka jingbitar ha ka dohnud jong nga. Ynda haba la kynriah noh u Mynsiem U Trai na u Saul, u la wan ban rung uwei pat u mynsiem bymman na U Trai ban pynshitom bad ban pynshyrkhei ïa u Saul. U Paul u ong, phi phim tip ba phi long ka ïing shong jong U Blei, bad ba u Mynsiem jong U Blei u shong sah hapoh jong phi? Hato phim tip ba ka met jong phi ka long ka ïing shong jong u Mynsiem Bakhuid uba hapoh jong phi?